Ka jingkrin Menteri Rambak Kejala Meghalaya Ban Ong ba om don kam work permit le se kan ban he mensim om tang ye ki batrai bakta hajala kum ye ki barjala wat ya kinong melas ngi menta ki he mensim bha bat kan sapoy put ba ki dkhar kin la ban le ba he ne ban persya ya kat ki bawan kan ra lani ya ki seng bhalang ne kino ki seng ki bayo ijnga ya ka khia ka shon chongkari Khasi Jaintia jongi ngi hap sngeu thu shai menta ba baro kinong balas ngi barjala ki haban yo ya ke labor license na po ka office DC kum ka migration worker certificate bakut por tang kumba nribna ai bat ka jingsiu kalong san pheu tangka bat ki habru ban renew man ka san banai bat ka ne ka haba po jongka ai ka Meghalaya Identification Register of Migrants Workers arjar arpeu ka patre kam hadu menta ka sngi hanrei balai pat u Conrad kongkal sangma u hap kren pendom khamtam ye ki seng bhalang ki balai si kum ka KSU ka balai penyeng hino dalade ya ka kerdop infiltrations check-in na mar ka jingrum kentrem ki barjala man ka sngi langba ka silshar ko wahati bat ki wai pat kisnong ka jurbha bat ban chu up ya ka sarkar kumju ya ka office jong ka KHDC kan ompoi shano ru te kumta ha ka bai dei bat ka jingkren jong Menteri Rambak Kejala jongi kalong ka ai ka bagi pai ba kim pediang setia bat ru kalong penban mar kampong namar kum ka jai mriurit pai kalau don lupa ya ki anya pok ke HADC kum ki tradings acts migration worker acts bat kum ju shibun ki waipat ki an ki panyata ya ka jai mriu Khasi jongi